khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Elaka Shiliang Myntang ka la dawa na ki bor pynïaid district jong ka West Jaintia Hills ban pynbiang ïa ki bor pahara kiba khlaiñ na ka bynta ka jingot kba jong ki nongshong shnong ka Lapangap shuwa ka 15 tarik mynta u bnai. Ïa kane ka Dorbar Elaka Shiliang Myntang ka la dawa lyngba ka jingaiti da ka jingthoh ha u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills, u Superintendent of Police, bad ha u CEM jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha ka 13 tarik u Risaw. U Doloi ka Elaka Shiliang Myntang u Bah K Sariang u la ong ba ka por kaba mynta ka long kaba kongsan bha ban ot ïa u kba na ki lyngkha kba. Hynrei ka jingma ïa ka jingshngaiñ jong ki nongshong shnong ka la pynlong ïa ki ban shem jingeh ban ïaid shakhmat ïa ka jingot kba. U Assistant Secretary ka Elaka Shiliang Myntang u Bah Shiborlang Lamare u la pyntip ba ki nongshong shnong jong ka Lapangap ki la pynkhreh ban ot biang ïa u kba ha ka 16 bad 17 tarik mynta u bnai, bad lada ka sorkar kam lah ban pynbiang ïa ki lad jingïada, ki nongshong shnong jong ka Elaka Shiliang Myntang ryngkat bad ki nongshong shnong jong ka Lapangap kim banse ban shim ïa ki lad jingïada kiba donkam, kynthup ban rah ïa ki tiar ïaleh kiba don license ban ïada ïa lade bad ïa ki jingthung jingtep jong ki bad kino kino ki jingma kiba lah ban wan jia, ka sorkar kan shim ïa ka jingkitkhlieh. Ka jingshem yong nga, katkam wa da ïoh wa em kane ka jingjia ha kane ka shnong Lapangap. Wa kato ini por wa u lum wa wah ïa u kba ïa u kho, jooh rep jooh rem, jooh riang ki shisien shisnem, kato i por u lum u lang. Da em ka jingdawa ha i por wa mut i wah ïa u kba. Da bi wat u khyndaw da ïa u batola ruh. Kata ka daw wan i chani cha khmat ka sorkar le bok ïa ka application. U e bru ïa i u ïa daw ïa rap. U li a ïa u kba lait ïa to mynsiem snam lait ïa to kha ta dan. Te la dam e ki de wam ban se. Da to kini ki sngi ki wam ho de dam i pulum pelang de i de bar elaka de nyom i. De bar de ban se. De wam chah de ka por i u e ïa u kba ha u kba. Kata ka daw wan te. Te ni cha office. To nga u man u bynta jong nga u Shiborlang Lamare. Man lehkai u Assistant Secretary ha ka Elaka Shiliang Myntang. Te ha wi to ai lai ni ka sngi dap si ai ha DC office. Hynrei shi bha mem ïoh i chem wa u DC, i chem wa ka madam Blah, wa man ka additional DC, wa pait hapoh ka Bishop Tiang i. Te ha wi to wa ki kot ki sla wa submit ne hapoh DC office. Ka man bai go ha wi to wa jingjia ka wa jia ha 9 tarik ha Lapangap. Hadien katu ka sngi da ïoh phi wa to da em ka jingthut yong ki bru yong ka Karbi Anglong ïa ki paid nongshong shnong yong i wa hitai ha wa to pynlum ki ïa u kba u kho yong ki. Te da jia leh katu ka jingjia ka wa da duh ki u ah ïa u kba, hynrei da ka sorkar yong i da buh ko da ka night curfew ha te ha Lapangap. Te man ko wa sngewsih ïa i kam ki khon yong ka elaka hi waroh kawi. Ne chirup lang wa u pa Doloi hi wa ki isi member yong ka elaka hi waroh kawi. Hei em lang yong ka MDC yong ka Shiliang Myntang. Te wan ne u buh i ïa ka demand na ka sorkar wa i kam ka elaka kwah i ka sorkar u ei ko ïa ka jingïada ka wa rap strong ban ïa ka wa ju ei ko man ki por. Ha ka wa ki khon yong ka shnong Lapangap u ïa ki u ah u lum ïa u kba hapoh kani ka taïew lani. Wa kata to man ko ha shuwa ka 15 tarik. Em kam wa i u ïoh i wa ki bru yong ka sorkar u em ki u kylwiar ki sawdong ïa ka. Hadien ka 15 tarik, ha shuwa ka 15 tarik, kwah i u ïoh wa ki bru ki armed force yong ka sorkar u em ki talwiar ka shnong Lapangap, ha u ei ki jingïada, ha u ïoh ki u ah ïa u kba u kho, wa man wa 50% na u ka jingmih yong u kba man ko da sep ai, hynrei ïoh ki pynlum jutang utai u dang sah 50%. Te i kam ka elaka Shiliang Myntang da chim i ka rai wa la da jia ka sorkar ym ye ko pynbiang ïa kini ka demand yong i hapoh kini ki lai sngi saw sngi. Kata to ha shuwa ka 15 tarik, ha 16 tarik wa 17 tarik chneng, i da ka elaka ban sei i hap pynemkam i da ki armed force ki local yong i, i u rah i da ki tiar yong i, u ei ki jingïada ïa ki paid ka riot yong i ki em hatai ha Lapangap. Khnang wa u ïoh ki u ïoh u ah ïa u kba u kho. Te ban sei lada jia ki tai ki bru na Karbi u wan ki u attack ki ïa ki khon yong ka shnong yong i hatai ha Lapangap, i hap dup i u pynemkam ïa ki force yong i, u ei ïada i ïa ki khon ka riot yong ka shnong Lapangap. Te lada jia iwon iwon iwa sngewsih ïa ki ha kata ka sngi. I namar wa da dep i ïa kine ki kot ki sla, da buh i la ïa ki por ïa ka sorkar. Te lym ïa ka tum biang. Te i la jia kano kano ka jingsngewsih kawa em ha kata ka sngi. Te i ti i sha sorkar u shim ka jingbah khlieh. Ïa kata donhi ka khubor kawa kwah i demand i ïa ka sorkar ha kane ka sngi. Dei u burom lang ïa waroh. Paralok, naduh i Pa Daloi em burom ïong i. Bad i si hi ïa ka ïong ka elaka Shiliang-Myntang. Te sngew khia shikatdei eh ha jingshah ngat beiñ kita kiwi tawan ki pradhan shnong kiwa hapoh elaka Shiliang-Myntang. Te ne te daw i da ïalam i da ïa u Pa Daloi ïong i. Bad jia por leh ka jingïalam ïong i si waroh kawi. Te la ïachem iwa u si em u em burom ïong ka council. U da man leh uwi na u dkhot lane uwi na member ïong ka border shata thaiñ Lapangap. Te ne te daw i da e ïa ka copy, kaba da thoh ka copy hi tu la da ong iwa i hapoh kine ki taïew, hapoh kine ki sngi, hapoh 15 tarik u ïang ïa ta ka bor kawa halor. Ïa u e kita ki jingda kiwa pher kiwa pher ha jingïatoh wa ta shnong Lapangap. Lada ki um e ki na jingda, i na ka liang elaka leh da hun i, da rai, u ïada pra i. U ïada ïa ta ki nongshong shnong Lapangap. U rah ïa ta ki bru kiwa pher kiwa pher kiwa maya jait bru hi leh joi por. U ïada ïa ki nongshong shnong u akba ki, i na u ïada ïa u ki. Lada kane toh ka chance kawa um ïa dei u ïaleh leh hynne bynta leh ban sei leh i la jia kano kano ka bynta hap ïa khun i. Sei wi leh kane toh ka message kawa clear ïa sorkar. Lada jia i wan i wan leh toh ba khlieh ka sorkar. I bha i khih i kam ki paidbah, ym ïoh leh, ym ïoh ki tiar ki pher pher kam ïoh ki bor sorkar. Te ka kam te kyrpad ïa ki bor halor u sngewbha phi, u e jubab ïa hapoh kine lai sngi. Lada mei phi leh i na ka liang i ym ran dien de i, u lai phi shakhmat, ïoh ai ka hok ka bynta ïong i, ïoh khait ïa tu soh u da kret shitom shnong Lapangap. Naduh ni u dep haduh ni khyllipmat. To ite hi na liang nga beit shibun. I pyrtuit ïong nga toh Kong Melinda, u shong shnong hi Lapangap. Te nyngkong mo dap da jingsngewnguh ïa u Blai Kynrad wa da em lang u i waroh na une step wa kine ki member ïong ka Shiliang-Myntang, elaka Shiliang-Myntang. Wa da ïa shim khia ki da mynta ïa ki kam. Kamjooh leh ïa u DC leh wa da wan buh ki kot ki sla lyngba ki Shiliang-Myntang. Nga kam u nongshong shnong dap skhet da jingsngewsih ha u pait ïa tu ka sngi leh mut u ai ïa tu kaba hynrei wan ki tu ki Karbi, wan li siat ki i, wan li dat ki i, ym ïoh i, ym ban sih hap ïoh i. Te heini por kyrpad leh i bor ïong ka aiñ lane ki bor ïong sorkar waroh, to haduh ite leh ym hoi u em jingsngew i kam heini por ïa kata ka politics, hynrei to em jingkyrkhu lang wa i. To ïarap ki wa i, kyrkhu lang wa i, kyrpad i wan ki wan ki shnong ki u em hapoh Khasi Pnar. Sngewbha wan kyrpad ïa phi, wan e phi i ki jingïarap, jingkyrshan ni bha i, i ki nongkyndong hi te ha Lapangap mem ki i. Lait na u rep noh i tu kaba. Lada duh i tu kaba ki khon im ïoh apply skur. Ym ïoh bam i, lada shong ma kynai ha ïung leh ym ïoh bam i, te la lai sha lum leh u ïap i. Kam te kyrpad ïa phi waroh ki nongshong shnong ïong ka, ym ong ha tang ka Shiliang-Myntang, all Jaintia. Kyrpad ïa phi, kyrpad jur ïa phi. Sngewbha wan ïarap i, ni bha u kba da khariah u da hap u khyndaw, ym ïoh i u ah. Te na liang ïong nga, ei khublei ïa phi waroh, khublei shibun.